Shibun kin no ya ka jinget jongki hakata kapor. Kin ya shat kela iwei pat. Bat kin isi iwei pat. Nang ta shibun kin nong itu lupa lam ler kin mi. Bat kin syukur ya ki brio ki babun. Hadu kata kan long ka jing sapriang jong ka jing sneo. Baka jing iet jong ki brio ki babun kan man kriat. Token ma bakin sawan ki por ki ba jenjar haki sngi ki ba khadu. Ki brio kin long ki ba kwan mentoy ki ba lalot ki ba le sarong ki ba ker ek ki ba kran ben ki bam ko ngo ya la ki kmi ki pa ki bam sngongu pat ki bam rio blai kin long ki bam le spun ki bam yai ma ki ba kran snio ki ba thala pat ki ba runar ki isi ya ka ba kin long ki ba shat kala ki ba le thurmur ki ba hanga mai kin iet ya ka jing sngo bha pan yi ublai ki bat ya ka ba pau sabar jong ka nyam jong ki Hendrai ki kentat ya kabor basisha jongka. Tukyarno nakum kita kibrio. Namar ka jinjinjar hakata kapor kan khamser khei ban ya kanu kabala juja. Nadu kabas dang jongka perthai hadu kani kasngi. Lemne ba ondon pat kanu kum kani. Hendrai ublei ula penduna ya ka jingbuan kisngi. Lada sim la le kumta an don mano ru ubala ban lajim. Nakabanta kibrio jong u kiba ulajit. Ublay un penduna ya kisni. Ningkong pidi ben sngo thu ba hakini kisni ki ba khadu endon kibrio kabaya ka jing im jong ki la telap da ka jing kwa brai jong ki hi. Kin iben ya phi bat kin kili. Ula kular banwan hato syam la kular komta. Hangno udon ki kpa temen kil ayam. Hendrai ki baro kidang yai sa kumju kumba men bala penlong ka perthai. Endon ki jing khnyo juman ki ba sherkhei. Ki nem snio bat ki klam ha keleng kin don ki ki ba pla bat ki ba pentriam ki ba wan na sahit beneng haba ki sni khaddo kin wan kin mi ki brio ki ban gran benya phi ki brio ki ba ya kat kum ka jing kwa prai bam rio blai jong ki hi kini ki long ki brio ki ba penlong ya ka jing ya pat ki ba sha ya lam ha ki jing kwa ba kan jado jong ki hi ki bam don umen siam Token ma bakin sawan ki por ki ba jenjar haki sngi ki ba khadu ki brio kin long ki ba kwan mentoy ki ba lalot ki ba le sarong ki ba ker ek ki ba kran ben ki bam ko ngo ya la ki kmi ki pa ki bam sngongu pat ki bam rio blai kin long ki bam le spun ki bam yai ma ki ba kran snio ki ba thala pat ki ba runar kin isi ya ka ba kin long ki ba shat kala ki ba le thurmur ki ba hanga mai kin iet ya ka jing sngo bha pan yi oblai Kibat ya kapapau sabar jongka nyam jongki Hendrai ki kentat ya kabor basisha jongka Tukyarno nakum kita kibrio Tuken mau ya ka Sodom bat Gomora bat kisnong ba marjan Ha kaba kibrio ki le kumbal ale ki tuki angel bat kursum ya ki jingle nuti bat bajak lia Kisha ya ka jing penstom ha ka ding bam jukut kum ka jing maham ya baro Hendrai ki khau put ki nong set kela ki rio kela ki nong penyam brio Kibale auria kitu kibale bertong kiba mani blai thau pat kiba lam ler baro kajaka na benta jongki kalong kapung ka baklang da kading bat ukendom ka balong ka jingyap ka baar lada phi phla ba ujisu ulong utrai bat phinget ba ublei ula penmi pat ya una ka jingyap phinlat em kumba ka jing tho ba khuit ka ong uwei ba uwei uba khot karpat ya utrai banyo jingyarap unlat em Kumta pimdei ban bishar yanu shwa bakapor kabadei kan poi kajing bishar bakadu kadei ban up tat enda utrai unwan lam ha kajing sha ya kajing buri badom bat penpau ya kajing temu bari jong ki jingmut ibrio pat nang ta uwei pat uwei unyo pediang na ublei ya kajing yaro kaba udei hok panyo